Ka Vocation Commission jong ka Sub District Mawkyrsiiem Parish Sohra, ka jingïalam i Kong Lucia M Synrem kum i Chairperson bad kumjuh ruh i Bah Augustine Khain kum u Secretary ryngkat ki dkhot EC jong ka Vocation, ki la lah ban pynlong ïa ka seminar jong ki khynnah halor ka phang ka jingkhot ban long dyndoh, ban long riewniam, ne ka jingkhot ban long ki doktor, engineer, ban trei kam lajong bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi i Reverend Father John Wahlang, Director, bad ha kajuh ka por i promoter jong ka Vocation Commission jong ka Shillong Archdiocese, i la wan khnang ban ai jingkren halor ka jingkhot ban long lyndoh bad riewniam, ha kaba ki khynnah ki la pynleit jingmut bad shahshkor bha halor ka jingpynshai ka jong i. Bad la ïadon lang ruh i Babu Eleven Synrem, iba dei Joint Secretary jong ka Vocation Commission Shillong Archdiocese, ryngkat i Babu Marshal Langstieh, iba dei Secretary jong ka Vocation Commission Shillong Diocese, bad kumjuh ruh ki kynhun rwai na Shillong ha ka jingïalam i Bah Pascal Pohshen, bad ha ka jingdon lang u Secretary jong ka Sub District Mawkyrsiiem bad kiwei kiwei kiba la ïadon lang ha kane ka program. La pynlong ha ka 16 tarik u Nohprah 2023 ha Balang Katholik Mawmluh, bad kumba 100 tam ki khynnah ki la wan ban shim bynta ha kane ka seminar. Te kaba nyngkong eh, nga ai khublei ïa phi baroh ki samla. La sdang ïa ka seminar ha ka por 9 baje mynstep, bad la pynkut pat ha ka por 4 baje janmiet da ka Mass Bakhuid, ha kaba i Reverend Father Matthew, SDB, Assistant Parish Priest jong ka Sohra Parish, i la long u kongsan ha ka Mass Bakhuid. Khynnah samla ki dei ka dak jong ka jingkmen. Nangta phi kynmaw ba phi, phi dei ka lawei. Phi baroh phi dei ka lawei jong ka balang. Phi dei ka lawei jong ka imlang ka sahlang. Phi dei ka lawei jong ngi iwei pa iwei. Te namar kata lada phi skhem ma phi, ka balang ka skhem. Bad te dei ka daw ba mynta ka sngi ngi wan khnang hangne balei, na ka bynta jong phi. Namar ngi kwah ïa phi phin long briew man briew. Ngi kwah ïa phi ba phin long heh long aiñ. Bad ngi kwah ïa phi khamtam phin long ki lyndoh ki riewniam. Te na ka daw phi don hangne mynta. To mynta U Blei u la ai ïa ngi san tylli ki jingai ba kordor bha. Ki jingai ba kordor bha san tylli. Phi ban thoh ïa kita ki san tylli jingai ba kordor U Blei. Nga kwah ïa phi iwei pa iwei phin kynmaw ïa kine ki jingai ba kordor ba U Blei u la ai ïa ngi. Ka jingai kaba nyngkong eh ka dei ka jingai jong ka jingim. Kaei ka jingai ba nyngkong? Jong ka jingim. Ma, ka jingai kaba nyngkong eh kaba U Blei u la ai ïa ngi ka dei ka jingai jong ka jingim. Ngi la peit ïa kata ha ka kitab Genesis. Ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba nyngkong, khamtam eh dkhot kaba 20, ngi shem ba U Blei u ai jingim. Kaba ar kaba U Blei u ai ka dei ka jingim briew. Ka dei ba donkam bha. Nga kwah ïa phi baroh phin thoh ïa kane. Thoh baroh ki samla ba kin kynmaw. Ka jingai kaba ar kaba U Blei u ai ïa ngi ka dei ka jingim briew. Nangta pat ka ngi phai na ka kitab Genesis, nga kwah ïa phi ba hadien ba phin kynmaw. Na ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 26. U Blei u ong, to ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur jong no. Ïa ngi ba thaw ka dur jong no? Jong U Blei. Ngi long ka dur jong no? Jong U Blei. Kynmaw ma phi, ngi ma nga baroh. Lada ngi jrong ne lyngkot, ngi lih ne ngi ïong, ngi raikhoh ne ngi sngaid baroh, ngi don la ka jong ka dur. Haduh ka dei ka jingim briew, ka dei ka jingai kaba kordor haduh katta katta ka jong U Blei. Nangta ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 2, dkhot ba 7, u ong kumne: U Blei u la pyrsad ha ki thliew khmut jong u ïa ka jingpyrsad ka jingim. Ka mut da ka mynsiem ka jong U Blei u la ai ïa ngi. Dei na kata ka daw ka jingai kaba nyngkong eh kumba ong ïa phi ka jingim, ka jingai kaba ar ka dei ka jingim briew, ka dei kaba donkam bha. Nangta kaba lai, ka dei ka jingim Khristan. Bun kiba don jingim, bun kiba long tang ki briew, hynrei tang khyndiat ngut ki long ki Khristan. Ka jinglong Khristan tang ba ka jingngeit. Mo, tang ba ka jingngeit. Te kane ka jingai ban long Khristan, mo, ka jingai ban long Khristan ka wan lyngba ki sakramen. Ka wan lyngba ki sakramen. Ngi baroh ngi la ïoh ïa ka baptisma. Lyngba ka baptisma la plie ïa ka jingkhang ba ngin ïoh ïa kiwei pat ki sakramen. Te kiei ki sakramen? Ki sakramen ki dei ki lynti. Ki sakramen ki dei ki dak kiba paw shabar jong ka jingaiei ba shapoh, kiba Ïalam ïa ngi sha U Blei. Ki dei ki lynti kynmaw ïa kine ba ki saw tymmen. Te namar kata ka jingim Khristan ka dei ka jingim kaba kyrpang eh kaba U Blei u la ai ïa ngi, ka dei kaba la ai ka jingim Khristan ka wan lyngba ki sakramen. Nangta pat ka gospel katkum u Mathaios, ka lynnong ba 28, ka dkhot 18, U Jisu u ong, ïa nga la ai ka bor baroh ha bneng bad ha khyndew. Te kumta ka dei kane ka bor kaba U Blei ruh u la ai ha phi iwei pa iwei ka bor. Kata ka jingai kaba lai. Ka jingai kaba saw, kaba donkam bha ka jingai kaba saw, ka dei ka jingai jong ka jingim mynsiem. Te kaei kane ka jingai jong ka jingim mynsiem? Ka jingai jong ka jingim mynsiem ka wan lyngba kaei? Ka wan lyngba ka jingduwai. Kata ka jingai mynsiem. Spiritual life ngi ong da ka ktien phareng mo, spiritual life. Ka jingai kaba san kaba ngin ïakren mynta, kata ka dei ka jingai jong ka jingkhot ban long lyngdoh lane ban long riewniam. Ka jingai jong ka jingkhot jong ka jingim, ka jingai jong ka jingim ban long lyngdoh lane ban long riewniam. Kane ka jingai kaba san kaba U Blei u la ai kyrpang eh ha ngi iwei pa iwei, nga kum u lyngdoh lane ban long riewniam lane ban long nongïalam. Kum Bah Francis nongïalam, nangta i Kong Lucia i don nongïalam, nangta pat i don hangne ki riewdkhot lane ki nongïalam, i samla Pascal i long i nongïalam. Te kane ka jingai kaba kordor tam ka jong U Blei khamtam ïa ngi, ka jingim jong ka jingkhot ban long lyngdoh, ban long riewniam lane ban don ha la ka jong ka jong ka kyrdan. To mynta ngin kylli, kaei ka jingkhot? Kaei ka jingkhot? Phi baroh mynta kiba wan hangne phi la shah khot. Kynmaw ba phi baroh ba don hangne phi la shah khot. Phi la shah khot ban wan hangne. Hooid, don na phi ba la ong da i mei i pa, kata ruh ka dei ka jingkhot ka jong U Blei. Don kiba ong ki nonghikai, kata ruh ka dei ka jingkhot ka jong U Blei ha la ka jong ka jong, hynrei kaei ka jingkhot? To, kaba nyngkong eh kynmaw ba ka jingkhot ka dei ka jingai ka jong U Blei. Kata kaba nyngkong eh. Ka jingkhot ka dei ka jingai ka jong U Blei. Dei U Blei ba la ai ha ngi kane ka jingkhot. Nangta pat ka jingkhot ka wan na ei? Ka wan na u. Ka jingkhot ka wan na ei? Nga kyrmen ba ki Miss Samtia, ka jingkhot ka wan na U Blei. Ong jam, ka jingkhot ka wan na ei? Ka jingkhot ka wan na U Blei. Ong jam, ka jingkhot ka wan na U Blei. Baroh kiba don hangne ki la shah khot ha la ka jong ka jong ka jingkhot. Bad ha kaba sdang ngi ong, thoh na phi, phi kwah ban long aïu? Don na phi kiba la thoh ba ki kwah ban long, nga long kwah long ki lyngdoh. Don na phi ba kwah long sister. Don na phi ba kwah long engineer. Kam lei lei ha kano kano ka jingkhot, tang ba ngi hap leh bha ha kata ka jingkhot. Te kane ka jingkhot. Nangta pat, lada phi thoh mynta, sa pule shibit ha ïing, ka kitab jong u prophet Jeremiah, na ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 4 bad 5. Ka lynnong ba nyngkong, dkhot ba 4 bad 5. U Blei u ong ïa u Jeremiah, kumno u khot, shuwa ba un thaw briew ïa phi, nga la don jingmut ïa phi. Te ïa phi baroh U Blei u la don jingmut, iba don hangne, kynmaw, ïa phi ki samla, ïa phi baroh U Blei u khot namar u don jingthmu bad u don jingmut ïa phi iwei pa iwei. Bad haba U Blei u khot, ngi dei ban ong kumno? Samla ba ïeit, wat nym ïohthiah, wat nym ïohthiah, don ba ïohthiah hangne. Haba U Blei u khot ngi dei ban leh aïu? Haba U Blei u khot ngi dei ban ai ka jubab. Ngi dei ban ai ka jubab haba U Blei u khot. Ïa phi baroh U Blei u khot, te phi dei ban ai ka jubab. Wat ka jubab kaba long ki prophet, ka jubab ka dei ban long hooid. Ka dei ka sur jong ka jingkhot ka jong U Blei. Haba U Blei u khot ïa u Noah, namar balei? Ka pyrthei ka la pop. Ïa u Noah u khot ban thaw thymmai noh. Namar balei? Kita ki briew ki la pop palat. Te hap pynshlei ïa ka um. Namar kim sngap shuh ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Hynrei u Noah uba bha pat u ïalam ïa kine ki briew kiba la bha sha ka jingbha. Nangta pat u khot ruh kumjuh ïa u Abraham. Shuwa ban khang ïa Sodom Gomorrah, u khot ïa u Abraham u briew uba bha ban ïalam ïa phi ka mission. Phi phin long ka sur ka jong U Blei, kynmaw. Phi baroh phin long ka sur ka jong U Blei naduh mynta dang rit. Haba phi ïohi ki paralok ba ki ïaid ka lynti bym dei, dei baroh ban snem ma phi. Ïa sngewbha u Dr. Xavier u ong kumno, ban ïa ka leh pop la ka jingïap. U Dominic Supio u ong ïa kata. Ban ïa kata u ong ka jingïap. Nangta pat u Don Bosco u ong ïa ki lynti mon, u ong to leh kmen. Hynrei wat nym leh pop. सबके लिए एक दोस्त है जो स्वर्ग से आया है। दोस्ती, दोस्ती, दोस्ती करेंगे, अच्छा लगता है। यीशु है जैसा कुमार भैया, यीशु है जैसा कुमार। लंबा, लंबा बनाया, छोटा बनाया, लंबा बनाया, अच्छा बनाया, जो भी बनाया, अच्छा बना। यीशु, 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 ला, ला, ला। Jingjaituh, o bret jingjaituh, hano? Balei? O bret jingjaituh, ha u Jisu, balei? Rama, rama, shajrong, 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 shajrong. Shajrong, shajrong, ngim lah ïa u Jisu shajrong. Shapoh, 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 shapoh. Shapoh, shapoh, kyrmen ïa u Soitan shapoh. La ïoh ruh katto katne ki jingkren na i Kong Lucia M Synrem, iba dei i Chairperson jong ka Vocation Commission Sub District Mawksyiem Parish Sohra, ha kaba i la kren bad pynsngewthuh ïa ki khynnah halor ka jingkhot ban long doktor, engineer, kiba trei kam lajong bad kiwei kiwei. Ka shlur, duwai jur, bad lada phi don ka jingthrang ban long ki lyngdoh ka nongïap, sngewthuh ïa ki nonghikai jong phi ïa ki shnong, sngewthuh ïa ngi ruh jong ka Vocation Commission, ngin sa bud dien ïa phi, ngin sa ïarap ïa phi. Ïa ki lain jong ka pyrthei. Mo, te phi thoh, hangto phi sa thoh kaei kaba, ki lain aïu kiba phi dei ban leit. Ngan shim nyngkong hangne, phi don jingthmu ban long doktor. Te ban long doktor, sngap bha. Ban long doktor, kaei